Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw sanrin rio pranon lani khandai pran rio license an riway khandai pra. Haba pen pau ya ka jing singaw ya hab jing mut ha ka jing kran jong menteri rang ba ka jalla u konrat kong ka sangma ha ka jing lang rakhe ha ka singi kar pang jong ki jai bin ri trai ri ka balong hanong ba shillong ha ka khandai trik unailar aza apulai bala pelong da ka North East Indigenous Peoples Forum ka Nyau Tribute Council ka laong bala da ka sarkar ka khmi bnia ha ka ni kanti ya ka job reservation policy lani ka bha thungkam ka de ban wan ra da ka jing khun tang ha po ka bi ka category lani ka kardan ha pdeng ki jai bin ri Nyau Trib bat ki jai bin ri aching Hagajing akram ikla pathai kubor President jong ka HYC ba Robert Jun Khajarin ula bu jing keliru ya ka jing ong jong menteri rang ba amde ban shu sakut tang hagajing kwa ya ka reservation policy hatu ka sarkar ka don jing thmu ban pendu no ya ka reservation policy bar hatu kum ka jalla kam don shu ya ka reservation policy hongi yo i ya ka jing kren jong u chief minister ha ka wei na ki program bala perlong hani ha po no ba shlong ha ka indigenous people day ba ula kentu ye ki samla jong ka jala bat jong ka dong ka than lami ni la ni ka nata ka North East region ba kita ki indigenous people ki jong ni di ban long ki baslur ban yai palat ya ka reservation policy ban ngim dei shu ban depend ka jing yo kam yo jam ha ka reservation policy kata ka di statement ke jong u menteri rang ba u Konrad ki sangma ha ki ni sngi ki baladem ti habang ni pai ya kan statement ni la ban ong le se ba ki don lightly ki benta na mo boleh ban batai ke ge jingmut jong kini ki statement nginum la le se ban batai hendrai ha jing yo i ki ke jongi le se ki la ban don lightly ke na kan statement ka ban kong kan di ka babha mo the good ka baar kan di ka basniu lagi basniu tam debat an ka balai ka bolong thamula la ne ka bolong fani kai ka babhala si ya ka bangila ban interpret la ne ban batai ya ka jingkren jong u menteri rang ba kalong ba le si ka sarkar menta ka don ya ka jing temu ban review ya ka policy no boleh uang ba ni dei ban conquer la de ni dei ban nut ban ya khun hak partai barakoi ti ngatrai ba kita ki indigenous people la ne kita ki jai adu trairi kenla ban ya khun ya ka partai hibar ka wei tang la da ki don ka training ground ka bawing na try what Ronaldo Messi ro mo ki top footballers menta ki long ki number way footballer mensua ki don ha ka training ground ha ka grassroots tila da pikwa ba ki samla ki jongi ki la ban ya khun ha ka national level ha jing wat kam yo jam kila ban khun ha ka global level ha ka jing wa kam jam p day ban prepare ya grassroots ka bawiang di kumno pin prepare ya grassroots ngidon kam ban wan ra ya kata ka reservation policy ka badan ka competition tilada ngishim ya kata ka jing bha le se ke indicate ba ka mekhlia menta kan wan ra ya ka reservation policy ka batmai ka bakham don competition hakanu ko dur kan wan ra ya competition ngi kwa ban ong balada minister chief minister jongi Ukraine balada Ukraine kwa ban pentrikam ngi kwa ban ui ba reservation policy jongi in review ban wan ra ya competition ban ngin sedang kumno ban wan ra ya ta competition ailat ban don na tang ko yik tekari hap deng khasi janti agaro kata kan wan ra ya ka competition lada minister menteri rang ba ujongi walk the talk lani ule kumba ka keren lani ule kumba ungei mo practice what he preach ude banwan ra ya ka policy thamai ka badan ka level ka competitive happening ki lightly indigenous people hapo ajala artly umdei lai peding ki neutral ka chip mi kwa ban yo i ya ka combined reservation policy happening khasi janti agaro tenri la do umle amta te kam don chumut ke jing kren do kabar le se mo ngi chu presume la ngi chu antan ba ka jing ong be jong u le se ban go beyond reservation
hatu umut ban penduk no reservation policy tilo da umut kumta ka ding pesnu na tang ong ba kani ka ba ngimtip atau umut ri tang ka ban su presume le tang ka ban su batai ka jing mut na mo beli uang ba ngimdei ban sakut hata ka reservation minded ti atau phimut ban ong ba ngi kum ka jalang yang ban kam reservation policy so di umut kum lo ngam keno ba ukran kum ta ri ngisu antak mengi kai ga jimut ju menteri dang ba ba ukran kata no beli la da uang ba em ga jumut ga ju ga dei bet ban yakun hak jing yo kam yo jam haki private sector te na du menu hitin dan reservation haki private sector umdan ni ta hame khliang ngim dan wat lada kala da don ga jing dawa badon reservation private sector haki sausan teli ki jelahot la don ki reservation ni private sector re haki bobun hi ki private sector hame khlia bat apo not is ki samla ki jongi ki yakun bet claim reservation ti lada ngishimbo utmu ya ka private sector kam don jumut ke statement jo no beli ni yakun hi opet menta ki private sector ti lada u indicate pat sa ka public sector kalau hatu umut ban duwe the reservation ne umut kumno ya kata ni kwa ya menteri rang ba bon batai sai bat ka ba kham thamula kan ke statement kindia no beli ngani thu pi hakanu kadur ke kala thamula no beli menteri rang ba ujongi penslur ye ki samla ban go beyond reservation henry ke eipat ka policy ka ba prevail menta ke eipat kata ka mindset ka ba prevail menta hari india hi barokoi ka yafer na ka ege jingkren jongu menteri rang ba bale ke net ko phi ba ka yafer kalong kumni nyop house nam tam ka sarkar india ka don tang lai teli ki kategori nam ta ka reservation ST OBC dang hai kini ki license ka wanra ya ka new category of reservation kata ka dei ka economic backward reservation menu kita ki kemut ki bru ki beduk kemut nalor ka SC ST OBC dan kam sa ka wei ka reservation nam ta ki bru ki beduk kata ka dei ka policy jo ka sarkar india mata hatu kam dei jing isa ba ka makhlia kalong baar ka jingduk nalor baduk nalor bat ka boong ba go beyond reservation kai what is the logic behind that ke india ko ong ai bha karpang ki baduk ngingi long baar ka jingduk sa ka ong pat ba ngin perkhat beyond reservation what is the logic in that ka parlimen negara india ko ong ba 10% ni ki baru baduk di bayar reservation ngilong baar ka jingduk ka india anu menteri rang ba uang we have to think beyond reservation te kemut kini ki ideas ki contradict daladi te which one we have to follow atau ngin follow da kata ka ba national norms ko ong ba ye gibru ki baduk de ban ai more reservation lani ngin ya perkhat dak moi pan te kalong thamula hakata ka dur nomor beli kini kimya macam di kumta na kalian jong kasen ni kwa ba menteri ba un pensai in detail ya kene statement hatu umut ban wanra more competition ha ka reservation policy ke jongi bala da phikwa ban wanra more competition let's have a combined khasi jentia garu reservation ha state reservation policy kata ka bawi lada walk the talk kata we will agree lada uyat da ka boong ba amdon kam reservation policy show na kalian seng we will not agree no boleh ngim agree no boleh kumbang ni ong ba ngi mentang ilong ba ara ka jenduk hagari india i ber howi but ka national norms mentang ong ba more reservation should be given to the poor and needy garu reservation policy kalau dan lupa hagi district level la defin pet ya ka policy ke jongi kala kerancai bahaki district level kanam dan la ka jong ka 40 kasi garu jentia kadi benton be iti but mentala da pin pet haka jing pelat kam dom baklanga kadi ka education dipart amde ke education na try kadi ka DSC na garu hil haka por bagi overtash ya ketua post ke top kasi jentia garu kategori berapa persen tila da ngilala banle berapa persen haka kategori ada district level belingi mana ban wanra ya kata ke policy haka state level kan wanra more competition kailong inline bat ke statement jong menteri rang ba don borom
no boleh kumangi ong belada pi kwa ba ye ki samla ki jongi kin long fit kin yo kam haka national level ban ha global level ka training tiga di benbiang kalau di bersedang nalaying ka no ka kam ka bersedang nalaying tinrei lada hakawai ke liang ni ong ye ki samla ki jongi ban khilet ya kun ha national level khilet ya kun haka international level kat ba ha state level pat dang don sub division kam don kata ka room ban ya compete tila da menteri rang ba walk the talk la ne ngej ule ya ni kwa ban ya reformation hakini ki sectors ri la da kam don ka reservation ka reformation haki policy kam don ka review policy kani ka jingkran kan sulong tang ka jingkran ka bom nam don kan ka jingmut